khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hooid, kane ka dei ka sien ba nyngkong ïa nga ba ngan kiew ha ki kynja cinema. Bad nga wan khnang hangne namar ba nga kwah ban kyrshan ïa ka film Jingim. Namar ba nga kwah ban kyntiew ban kyrshan lem ïa ki la ki jong ki paradoh parasnam kiba don ha kane ka kam jong ka jingshna film bad ki jingak film. Bad nga ai khublei ruh ïa phi ki nongshna ïa kane ka film Jingim, ïa ki puron ki tyngshop baroh khoit. Nga la dep peit ïa kane ka film mynta. Bad nga itynnad shisha ïa ka, ki actor ruh, ki puron, ki tyngshop, ki long ba bit shisha ban ak, bad kumjuh ka khamtam kane ka film ka don ïa ka khubor, ka strong message jong ka ka long ba kum ki kmie ki kpa ym dei ban ai mon than ki khun, bad ki khun kim dei ban leh beiñ ïa ki kmie ki kpa. Bad khamtam eh kaei kaba nga bat eh na kane ka film mynta, ba nga peit ka message kaba nga ïoh eh ka long ba kiar na ka jingshongkha khleh. Namar na kata ki mih ki bun ki problems kiba bun jait. Kum ka jaitbynriew nga sngew ban khot lem ïa kiwei pat de ki paradoh parasnam jong ngi ba ban ai ki jingkyrshan ïa ka film Jingim, khamtam eh ym tang namar ba ka dei ka kynja film hynrei ba ngin kyntiew ruh ïa la ki jong ki paradoh parasnam jong ngi, kiba don ha kane ki sap ki bynta. Bad nga kwah ruh ban kyntu ïa ki paradoh parasnam ban sangeh noh kata ka wad daw wad dong, namar wat ki film nongwei ruh ngi ïa peit, kiba dei ki film phareng, film Hindi. Te ka dei ka por ngi mynta ba ngin kyrshan lem ïa kine ki film Khasi jong ngi, khnang kin kiew shaphrang. Bad nga khmih lynti ruh ba ka film Jingim ha kawei ka sngi kan sa ïoh ïa ka jingithuh ha ki kynja award show. To, te mynta phi wan hangne phi wan marwei ne wan bad no? Wan paralok, kine ki dei ki kum ki para jong nga na shnong. Na ine shnong jong phi? Umkiang. Ym phi wan khnang na Umkiang shane Shillong. Te kiwei ki paralok jong phi ki la wan peit ha ka taïew ba nyngkong. Te phi pat balei phi slem wan peit? Hooid, ka dei nga la ïohi ba ki para ba don lang ka jong ka lynti treikam ki la ïa wan. Nga pat dei nga slem namar ba nga don ki kam sha shnong. Bad nga mynta pat dei nga wan nga namar nga kwah pynlait por khnang na bynta ka film Jingim naduh u snem 2009 nga la buh. Lano kan mih ka film Jingim, lano kan plie ka lockdown ba kan mih noh kane ka film Jingim ban ïoh ban ai jingkyrshan ban wan peit ïa kita ki film ba la shna ïa ki paradoh parasnam. Nga khot nga wer lang ïa kine ki para jong nga na para shnong jong ngi. Te nga pynlait por khnang ka dei hi ban ïam, khamtam ïa kito kiba kham lum mynsiem. Nga ruh mynne la jan ïam tang ba ngam ïam. Nga khlem ïam re. Te tang ba hooid ka dei kaba ktah shisha khamtam ïa kito kiba la ha kito ki bynta ba ki kmie ki kpa ki shah leh beiñ mo ha ki khun. Te ka dei hi ban ïam namar wat ïa kiwei ki film ba dei jong ki film nongwei ruh nga lah ban ong ba bun hi na ngi khamtam ki kynthei lane shynrang ruh ki ïam ki jaw ummat namar ka story jong ka ka pynktah ïa ngi ki nongpeit. Te ngi donkam kum kita ki jait film ha ka jaitbynriew jong ngi ban ai kata ka ban pynktah ïa ka mynsiem ka dohnud jong ki nongpeit khnang ba kan long ruh ka jingsneng te ïa ngi ngin shim ïa kata ka jingsneng na kine ki film namar ki film ruh ki dei kiwei na ki lad ban sneng ban ai jingsneng ïa ngi. Hooid, nga sngew ba kane ka film Jingim, jingshisha ha ka por ba nga wan nga khlem mutdur ba kane ka film Jingim kan long ha kane ka dur mo. Ka story jong ka ka long strong haduh katne katne. Shisha kam dei ba nga ong ba ngan pynroh. Ngam, hynrei ynda nga dep peit nga la sdang focus ïa ka story hangta nga sngewthuh ba nga sngew ba ka donkam ba iwei pa iwei kiba don kata ka por mo ban pynlait ïa kata ka por jong ki ban wan peit ïa ka film bad kumjuh ruh nga sngew ba ka donkam ruh ïa phi ban wanrah ïa ka film Jingim sha shnong jong ngi. Lehse ngin sa lah ban arrange ïa ki tarik, ngin sa ïakren bad ki rangbah shatei ruh. Namar ka don ka story, ka don ka strong message. Shisha. Khublei shibun ïa phi, phi shna ïa kumne jait film, nga khmih lynti ba kumne jait film kin sa nang ïa shuh shuh ba kin ai jingsneng, ba kin long ka message ïa ka ri bad jaitbynriew jong ngi. Khublei shibun. Khamtam ban kiar na ka jingshongkha khleh. Tang kata ka message ka strong ba kaba nga shim ma nga te. Ka long ma nga lah wan hi, lah wan te, lah wan te ka film Jingim ruh. Long ni lah long ka sien kaba ar nga wan te. Ïa ka jingïohi jong nga ka dei ka film ba long kaba hikai ïa ngi kum khamtam ïa ngi kum ki samla ba long kan hikai ïa ngi kumno ba ngin ïeng khamtam ïa ka long kumne ka film ka long ka don beit kata ka message lane kata ka long ka jinghikai ba khamtam ïa ki briew ba nang pyndong ki, nang pyndong ki wan noh sha sor ba dei namar ka standard u ni ka sor ba dei ka long ka pher ba dei sha wan sha nang pyndong sha sor ngim Bun kita ki jingbha ruh ki don, ki jingsniew ruh ki don. Kata ka shong noh ha ngi kumno ba ngin pyndonkam, kumno ba ngin ïaid ïa ka lynti, kumno ba ngin ïaid ïa ka lynti, kumno ba ngin ïaid man la ka sngi. Ka long ka don beit kita ki ar tylli, ki jingsniew bad ka jingbha. Da ngi ïaid ka jingbha ka long ka jingmyntoi ïa ngi hadien nabud. Da ngi bakla bad la long noh kumta, ka la long ruh ka la sep noh kan. Ka long, nga ruh nga dei na thaiñ Mukiang, tang ba ka dei long nga la sah beit shane, ka long ngi la sah la shong shane. Jingsneng ka long kumne, kawei, ka long ïa ki, khamtam ïa ki dei ïa ki kmie ki kpa, ym dei ba ngin ñiew beiñ kan. Lada long kumno kumno ki, ka kmie kaba pun ba kha ïa ngi, da ka long kumno kumno ym dei ban i beiñ. Da ka long ka tymmen ne, da ka samla ne, ka long kumno kumno ym dei ban long ban klet ïa kita ki long ki jingleh bha ki kmie namar naduh na khynnah haduh da heh, namar bun sien ki don ki por ngi shu decide ïa ha lade ha lade kan. Ngim pyrkhat ba dei kita ki jingleh bha jong ki kmie lane ki kpa naduh mynshuwa, hynrei ngi shim beit ïa kita ki decide jong ngi da, kiwei kiba ngan leh, kiwei kiba ngi leh mynta ki long kiba bha suda. Hynrei ngi pat da ngim sngap kita ki jingsneng lane ki jingkhraw ki jong ki kmie ki kpa. Kiba hadien pat ki, ka jingpyni ki kmie ki kpa ki dei beit kiba dei, lada ngi tam sneng ne ki jingkren ka la long kaba bakla, hadien nabud ngim sa long kiba beit, ka long ruh kumta. Ka jingkyrpad jong nga hangne ka film ka long kumne. Nga la ïoh peit ine ka long beit kata ka long ka jingai mynsiem, ka long ka jinghikai ïa nga, namar ka long ka jinghikai ïa nga kumno nga la ïohi na kane ka film. Nga kyntu ruh ïa kiwei, ngam dei ban batai than kumno namar ngam lah. Nga kwah ba kiwei hi ki paralok ïa ban wan peit ïa kane por, kin ïoh ban experience lane kata ka jinghikai kumno, ba kin ïoh ban ïa kyrshan lane.